on penken ye kising jong kimia na Bangladesh lada ka BJP ka 15 yang hakabor ong u himanta haswa bangin poi kham sekhamat jong kanika khubor ngako abonong bakan nikam de kata ka jingiro ya uta UCM himanta jong ka Assam lane ya ka sing BJP henrei ngasuku aban lam se ka jing perkhat da ka bangin bu ya kanika wei ka jingkli hato UCM bat ki deputy CM jong ka Meghalaya la ki lanut ne am ban kren kumne ya ki khla ajat ki bolong ki mender ki bolong kita ki mender sisngi bat ban kren yada tang ya ki trai muluk jong ka jela kata kade ke jingkli ke bang aku ban bu hakmat ne hagwede bat kini kinong sensyar be je ki jungi kat hadu menta ki bedang sensyar ya kane ke jela ka be je ki jungi henre kat kum ka bangi i bat kat kum ka bangi labi syarpat kini kinong elam jungi ngi i da sisa kim long kum bolong ki wei ki minister kum hang ne hapo jela ki jungi don ya ki kinong elam penban ki bada bat ki beker bat ki baju sim khia ban yada ya kita ki mender lane kita ki khlajat ki bolong ki jingma hapo ke jela ke jungi dine kadau ngini no ban hap ban kedit ban riu ban jit no da kita ki nong elam lane kita ki nong mikmat ki badon sia ke jing terang bat ke jing angnut ban yada yala ki jong kita ki paj ba ban yada khamtam ya kita ki bede ki trai muluk ki badon ko hok ban chong ban sa hapo jong kani ke jela ka bi ke jungi Menteri rang ba ka Assam u Himanta Biswa Sharma ha ka arpnyo trik ulber ulaong baka sarkar jungu kan penken ya kising jong kimia na Bangladesh ha ka jela lada ka kunhun senrop balailam da ka BJP ka 15 yang ha ka bor sensyar ha ka election ka ban salong hau banai ban wan ha bakren ha ki jingilang election hadha kuwa khana ha district Lakhimpur u Sharma ulaong baka sarkar jungu kala trei banyada ya ka hok jong ki jaj ban riulum bat beteng ya ki jing persang bante ya ka imlang salang jong kinong Assam ka ban khlan ula kono ba kinong wan buhai snong be an na Bangladesh kila wan rung tu ha ki jaka bat buhai snong bat ula kam bala sim ya ka sinjam ka bateng ha kini kisan snem bala deb menteri rang ba ka jela ula pen pa ba kumba iwei poin san lak ha ki jaka bala kono bala syakta kila pen khuj akapor ba menta bat Buthong ban pen khuj sanlak ha ki jaka ha ka samoy ban wan ula pen kesani kimat jong ka hok ha ka jaka ka jinglong bat karukom da ka pen scam baka sarkar kan beteng ya ki jing pen kan ria brio ha ka wei pat ka jingelang ha bi puria usharma ula pen benai ki jing temu ai kam ai jam bat kayo ka kot da ka bakular ban ai kam sarkar arlak na ka banta kisam la bat ka jing ira pisa ka ba silak marwe syaki sipolak kisam la ban kersian ya kam seng jam longru bakat kanika sarkar ka bamenta ka ju ajing kersian pisa ya kisam la pule lamba ki skim ba pher andre ka temu ban penlong ya ka jing pule ka balaluj ada syajit biang ya ka pule puti barok ka wei on sim khia da ka sarkar ki kimi ki pa kidon kam tang ban pensulur ya ki khon ban pule ulaong da ka batemu ya kaliang persya ka Indian National Congress usharma ulakam baka seng kanile bantam ya ki arput likisit ha kanika election banwan bat pen scam bakan omyo biang ya ka bor sensyar ha Assam ulakno baka kongres kadai ka bodon kti ha ki jing bomroy ha ki jaka bala sensyar mensua menteri rang ba ka jela ul ajing kren ru ha ki jing ilang paj ba harangana di bat ha Noa boicha kum sibenta jong ka jing ilap election jungu ka basisngi ha Lakhimpur district ka election cha ka ying dorbar Assam ka bodon chispa arpun rimut ki dikhot kanlong ha ka khandai trik uyayong ha ka ba ka jing vote kanlong ha ka sautrik ujemang takane khubor ka bakhaniat khuble siboni phi parlok beja tongin sigidu phi sakiwi pat ki videos ki bedang wan ublei ka jing suk nong yo ban kar khui phi bat ikeng ka semjung phi baro ka we